JINGIAKOP KHWAI ka masalong la sai ka sngi hapo nonglang west castle string kata ka arpoi tarik bno khandai arter pusau kapor mbu jakaru kanlong bet la sai ka sngi ha ka por stem kum ka jing pingin mau nam ta ka JINGIAKOP KHWAI nam ta jong pi ka prok nong khwai baro ba la sai ka sngi hang te hapo nonglang ka bare hapo west castle string ka JINGIAKOP KHWAI ka mas penya di ba bi marngar ba dipi wanyang ringkat bat ke perlong kapung ga bro na po root strong napo yo nonglang second dong ngai ti kum taling ba gani video kalong kum kun mau nam ta jong pik per wan ya gani JINGIAKOP KHWAI kaban salong ha ka ki jaka balasai ka sngi himen step kan dei por banbu ya ka JINGIAKOP KHWAI le phlit thit tiket ha ka por san ba jam stem tang sia jar tingka ka bai tiket lana ka bai rung silak ka price ka kong san pho jar ka ba ar sau pho jar ka ba lai pho jar ka sau ar pho jar ka san si pho jar ka ban riu nyew lo pra nyew jar ka ba khandai hinriu jar ka ba si pho kendon hadu sau putli consultation price ha ka dor ka ba ar jar ting kamar we bat ha ka tiga sngi len lasai ka sngi kanon ru ku jempel ka ya kul kidro ha ka ba first price kan dei dak skoti len ri pisa san pho jar ting ka ba ar pho jar ka ba lai si pho jar ka ba sau san jar ka dor tiket kalong busnat bahanam ta jong phi pai ba kum juru nam ta jong phi prong khwai ha ka ba ka dor tiket nam ta kul kidro kanlong tang si spa san phut nga ka we lai spa phnyo lai tili tiken bat kapor pelka ya kul kidro kanlong bai ha kapor lai baje shoban kot ka JINGIAKOP KHWAI namar ka JINGIAKOP KHWAI kan kot kapor lai baje steng kan sedang kapor khandai baje mat nam ta ni JINGIAKOP KHWAI nriu kuntal la de ban the thmai biang ngai kido kha nalor kido kharim ki balbun lupa kum ka JINGIAKOP pin kan mau ba ha kan kapung apo nonglang kido kharim kilong ki babun lupa kilong ru ki bunJait nadu KHWAI ka mereka castle bar kam khadkhar ki kaplon bat ki khabam phlang rum jo kata ki balai sau kilo kladon ha ka ti pung ngange jaru bayo I kharim kabamut kate ka silang kate ka san pho jar klalong bek ka jong phi ti kum ta pen khre bai yiking bam khwai ba khen ba phinyo ban kanjut la ne ban sei yak ti kharim ba phinyo ya ki ti price ti tangum ne ngai plechai nam ta ka ni jipun sai kum pen kan mau nam ta ka ne ka JINGIAKOP KHWAI pon la sai ka sngi po nonglang bala sai ka sngi kan dei ka sngi ban bu ya ka JINGIAKOP KHWAI barsha phone rojong hakni artli gen phone kibladon hagan entus KHWAI ti tangum ne pa video haram rekon kamtam ba phila panyo sngo jingkran nang lang ginong panyai ha ka bide ba kati JINGIAKOP KHWAI khuble chibon đấy tổng song rong khum ra na mar ba na chuan test ini ka pung nonglang de kan ne pung nonglang khaski kharo khwai tangar 4 minute đấy cái này cái pung ở đâu vậy bon này bon này thế perlu kalau rapi sebenarnya dengan KHWAI ini ke pung nonglang soan ngaruh dengan KHWAI ketika sini arpo we tarik bah napanya di babu angkat bat I perlu yang di pos nonglang dok kapek cingbu nak KHWAI tang cipang ini kat ni dok kapek chun kaski kharo khadi khar ba ba hangde mentai ngala don hane po snong nonglang kade kapung snong kane pej perlok lese bun ki ba itu kane kapung kade hepo snong nonglang kade kapung snong kade kapung ba ki khamduna hi ban ai khoi sni bat ngai ki perlok lada kitip ya kane kapung ba ka kumno kadon ya ki dok kha kane kapung lese ki bun ki perlok nande ka than ne ka dong than nonglang langja gini ki area pamarjan lesek ni thu bat kintip ya ka jinglong jingman jong ani kapung hre jinglap jonga jikpe jonga ngiwan mata kasni ne halor baka shit bah kate kasni ngiyo I kite ki dokha ki yang apedeng lalong kum ki maulong te ki dokha ki bahe ngi bagi don hangne lese nalor kataro ngenthe dokha biang hagani kapung ha kiri kisi ki mansawan namar manta ngidang suan pe jengani kapung lese ki dokha ngade di kharim nang ta ter ki khabau kijak dokha hi borok ki don hangni kapung kade kapung snong ba nadu ki sans nam mensua kila the ya ki kha fishery lane kum ki kha sembai ba ki ong telese ki dokha hangni ki don jait project ki dokha le don ki ong ba kila pak khwai singi chisen bat kila ngat ki dokha ki basau ki basan kilo lese ki khadkhar nang ta ki kha bamplang nang ta ki kha bau ki bun ba hangni kapung lese polok besutnat ban khwai ya kum kita jait dokha sawan ha kal phoi terik bang pinyelek kai ha kan kapung snong nonglang lese ki pramarjan marpai kan ki snong kitip sawan masih mentah kan kapung mangila sya ya fi banon KHWAI bat ringkat ki price pinsio I
yang ni sa kemat ya ki notice bang sa sam lan sa ping i kemat jong pi lan sa share lan sa page haki YouTuber.